day bat kata ka jing ong MPCC president ba undon briu de kiwei kata ka dei ka jing ngatrai kata ka dei statement ka bla bakla pa la dalom kumta hakiwei ku ki state balai pijit na kaliang jong ka parti AICC yaki kentei to hato undon senang se nai keren tangi kami kela keren ya brok awi kerin dia kan no phongut ki kandidat kentei ki baka AICC kajit haki jela ki baperon te nga poi biang syakane ka isu kalong bangi na kaliang jong ka state NPP hadin bangi la khenyi la dia hadin bangi sutu ba ka parti jongi khamtam na po Shillong parliamentary nilarai ban penyakut bangin yeng dalade hakane ke election te da ka jing ya rai lang ban da ka jing ya perkat sani bin mapit ni saji ya i Dr. Aprin ndo ba ilong kandidat na kaliang jongka parti NPP te kamenta ka baar akabede bat ka position ka jing penkre jongi komong api ngai kanat sibone ba ngakermen skep ba hakane ka kenti kani ke election yangi ka parti NPP ka kadei ka ba kham kerpang namar kajing penyeng jongi ya bro artli ki konstitusi de ki longkme de ki kentai batru ki bala bit la biang kerenyeng renjot jong ki bro armut nangta kaya tungku ru bat katu ka bill ka ak ka bala kelaan menta katu ka women's bill ka ba nakaliang jong ka sarkar NDA ha parlimen ki lapas teki tungku lang kata ka bangi ong ru ka subject pedeng ka women empowerment tenara daw ngayu iba kajing ki kajing shongshit nadu kilokme hadu ki party functionaries jongi hadu ki unit level hadu ki polling booth level ki shongshit ba na ka banta ban up ia ka sengi bangin yele teput ha ka khat khan nai trik jong reng punai basa